kene kemas in dua na kapenta I beri shopong ikan mau ke cing tap si snam jong cing kentiu kurim jong I pergi cing sungu jong I na kapenta kene sim jirai sang mas pun no bar lai spa lai pun riu Syaduan utrangin kiring kabadu Syaduan utrangin kiring kabadu Rajiknya berkubadu rindu utrangi aku Syaduan utrangin kiring kabadu Ha kekatenguk pa padukon barmansem bakut. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bat kajing e jong oblay lambat kajing selok jong mansem bakut kena rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Kahan men kopara ngiyang hakmat kaduan kajing blay bansim benta ha kena kajing leniam ke bakut. Dekum tato ken ngin pediang yala de bang ilong kinong pop. Bangi penmap nak benta ki pop kisang jungi baro akmat utrai ublay jungi. Bon map bon saja ki pop jungi ban bangi long kita ki bro ki bakut bat ke babidor ban shimbenta ha kane ke jing leniam. Dekum tato ken da ke jing sngerut ke jungi bat ke jing kloy jungi ban penbet yala ke jong ke jing ban ke jing ke batmai ngipan ke jing map ke jing uda ke bangi duai ngapla hau blay badan bor baro badapi kohan men kopara bang lalai pop subun da ke jing perkat da ke ten da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakrau junga damar kata ngakarpat ya kamaria bakut kabaya isa katei sati ya ke angel bat kirukut badapi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yingi madalama bagi pop jungi unyalam yingi sha ka jing bom cukut amen Try kan rat ko blay stay yagi try kan rat ko blay stay yagi Kristo ma o Kristo rap konong penim jangi penim yangi try kan rat ko blay stay yagi try kan rat ko blay stay yagi Kristo ma ko Kristo rap konong penim jangi penim yangi tongin yadwai Iduai nak kebenta ke yingkasam jong I Elisa nong sej bat selina sopho kerpang yang iduai nak kebenta Mary Grace ibarake sengi kha jong I menta ke sengi ai bo blade rakan rat unkurku kurdoi I da ke jingkoi ke jingkia ha kamet bat kumjuru ha kaliang jong kemensim bat kumjuru nang he nang san ha ke jing tibreu ha ke jing tiblay ngi duai ru na kebenta ka mensim
jong I Mother Chantal the co-founder jong ka seng SABS congregation ka badero ka member banengkong lane ka dekhot banengkong jong ka seng SABS tengi duwai na ka benta ka mansem jungi ba ublay shishaun ai ya kata ka jing im bat ka jing chathaj bom jukut hakahima ka jungu kat ba ngirake ya ka jing dab ka jing khla jung I sanfo south nam pura ngi duwai na ka benta baro ki dekhot jong ka seng SABS congregation ki general ki provincial bad baro ki dekhot khamtame ki batrai hapo ka parish ka jungi hakanai ka sentar ka jungi ai boblain kurku kurdo ya ka jing em jungki ya ka commission ka ba ki shimti ba baro ki kam ka bakilong kilong ka basiso kilong ka bijob bakinang la shu ban sakri yoblay hakerkom ka bakerpang to ai koblay by snay ya ka jing ada jong me hapadeng ka jing tlot jongi khnang ba mangi ki barake ya ka sngi kan mau buram jong ka kmi jong me jong ublay ngin la da ka jing rap jong ka jing asai lem jong ka ban ki jot na ki pop jongi da utrai jongi Jesu Christ khon jong me ubi imat basan sha reng kat bat me ha ka jing long ka we jong omen semba khoj ublay junam la junam amen. Kaching pule na kikam jong ki apostol. Kakenhun jong kito ki balangay kaladon tang kaway kadonut pad kamen sim. Bat omdon uway uba ong ba kano kamar kaba udon kaday ka jong u. Henry kila yalet lang kadba kidon. But dakabor ba ki apostol kila ay yala kasaki ya kaching may pat utray Jesu. But kachingay ay kapakraw kaladon halor jong ki baro. Omdon uway na ki ubakardo. Namar kito ki padon lingkani ying kila di yaki. But kila wan ra ya kapisa kat bayo nakabala di. But kila bu ya ka hakikjat jong ki apostol. But nang tala ya sam ya ka haway pa uway kat kum kaching don kam jong u. Pat kumta kala jia ba Joseph ya ubagi apostol kila sin Barnabas kabamut ukun jong kajing pentingen ulebi balakha hasiprus uladi ya kalingkha jong u pat ulawan ra ya kapisa pat ulabu ya ka hakikjat jong ki apostol kaktien jong utrai Sam Prapunyo Nombar Nyospa Nyopua Nyospa Nyopua As ngako nomba jong ublay Ikana siapang jong pa Utray u ideala nomba blaseng ulong gentang Ukam snow marker dop siyon Panyaki snong jago As ngaki ay badon buram siapang kanong
phi ko Maria Thixuti bat phi balong balabidor nakapatagi jingero baro naba na phi lami usingi jong kahok u Chris u blay jongi. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule na gospel bakoy kat kumu Yohanes. Kabram amekutrai. Kibayeng hajan kading pna Jisu kilong kakmi jungu bat kapara jong kakmi jungu Kamaria katnga uklofas bat Kamaria Magdalena. Haba Jisu ulayo I yala kakmi bat yausan ran uba uid ubayeng hajan jongka ulaong hala kakmi may hakmi ukun jongpi nangta ulaong hautau sanran hakmi kakmi jongpi nadu kata kapor utau sanran ulayalam yaka shaying jongu ka gospel jong utrai kajingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram Kamaria kakmi jong kabalang Kamaria kakmi jong kabalang haba Kamaria kadai kakmi jong ujisu klempep kadairu kakmi jong kabalang haba kadai kakmi jong kabalang klempep bat klemar tatin kadai kakmi kajonga kajungpi kikon Kristen ngi kibangit ngi bapadang yaka kum kakmi ngi kan mau borom yaka man kasngi ha kajing em jungi da kajing le borom jungi bada kajing shania ngi duwai yaw rosary ta kumta ko hanmen ko parato kan khandiat ngin pe balai bat kumno kan ngin sim ya Kamaria kum kakmi jong kabalang bat kum juru kum kakmi kajunga kajungpi ngi yo I ba Kamaria nadu basdang kajing em jong Jisu nadu bakaong ho ya kamon kajung blai ya kajing em jong ka kaladai kakmi jong kabalang bat kadai kakmi kajunga kajungpi rukum jo bat kumjur ngi yo I hadin bau Jisu ula yap lani haswa bon kiu shabneng Kamaria kadon rengkat bat ki sanran bat ki apostol jong Jisu ban penurlong ya ke ke bau Jisu ula pen khamti ya ki nyo I kabangila pule na ki kam jong ki apostol kalonong kabanang kong kalain ka ba khatsau hakaba Kamaria kadon rengkat bat ki apostol jong Jisu ban le hakejung ban yaine hakejung duai bat kumjuru ban yalap ya ke gospel ke jong utrai kadon ka jing Krishan rengkat bat ki senran bat ki apostol ban pendep ya ka commission ka bau Jisu ulapan khamti yaki nadu basdang ya ka balang Kamaria kadon rengkat den matak dau mangi kum ki Kristen Katolik ngisim ya Kamaria kum kakmi jong kabalang ko hanmen ko para ngiyos ngeu ha ke jing pule bamanta kasngi kerpang naga gospel jong Yohanes kalanong kabakat khandai kalany arpusan bat hadu arpnyeu hakaba Kamaria rengkat bat usanran ubau Jisu temen sem Yohanes kiyeng hakjat kading pna rengkat bat Kamaria kama para jong kakmi jung bat Kamaria Magdalena kiyeng hakjat kading pna habau Jisu udang sedin halor kading pna haswa ba unyap uyo I ala kakmi katno kadap da kajing yo
kano kadap da ke jing snusi bau kun jongka u yo mat ya kata ke jing jenjar ha ke jing em jungu wala dau de blai katep ya kata barakhot hanrei kamla banai ei hanrei kasu yeng ha ke ja jungu namar ka kwa ban pen pau ya kata ke jing it ke basisha jongka ya ukun jongka jisu habau yo i ya kene ke jing pisa jongka kemi jungu kamaria but yo iro ya ke jing it jong uneu sanran jung Yohanes habaki we ki sanran kala ino yo kila pedre kila pediap han rei uneu sanran pat uyeng hakjat kadingna rengkat bat ke kemi jung uneu sanran upen pau ya ka jing it bat ka jing borom jung yau jisu ubade konrad jung bat kumjuru upen pau ya kata ka jing it ka jing borom bat ka jing shania ka jung ka jing kloy jung ban pej ban kemi ya kamaria kakmi jong Jisu den matakanau Jisu haba upe dungong yala ka jong kakmi na jorong kadik pana kabayeng hakajat dik pana uong hakamaria mei une ukon jong pi mei une ukon jong pi upan khamti hakamaria bamaka kade ban pej ban kmi menca ya usenran ubau it ya ngala iju den matakanau mei menca pide ban iju pide ban Sumariu, pideban peju, pideban seneng ban krauyu, pideban Krishan yu. Kane kade ke jing ong jong Jisu haga gospel ke bang yo sngaw mata ke sngi. Kumju kohan men ko para u Jisu yo i ya ke jing shitom jong aba jong pi. U Jisu yo i ya ke jing jenjar jong aba jong pi. U yo i ya ke e ke ba mangi ngi yo mat, ya ke e ke bangidan, ya ke e ke bangimdan. U yo ilut. U yo i ya ke e ke ba mangama pi ngin sha la shai la chisngi. Dein mata kada uong ba pej kadan ka kni jongak ba pej ka ba sumare pi pediang ye ka ha ka jing em jong pi shim ye ka ha ka ying ka sam jong pi khod ye ka bakan ya ringkat bat pi pan ka jing ya sat jong ka pan ka jing duai jong ka klempep namar ba kala pej kala khmi ye nga klempep kan sari kan sumar kan sapej ka sakmi na ka banta jong pi kan ne ka de ka jing ong jong Jisu den mata kadau ko han men ko para mga mapingi day kin bansim ya kamaria kum ka kimi basisha jungi kum bapidan ka jing shania kum bapidan kata ka jing nget lane ka jing IT ya lai jong email pa ya ka kimi jung pi kum bapidan kata ka mensim ban ong ba ka e ga mai jung pi yong ile kata pi de ban le ha kamaria ka de ka kimi jung pi kumba email balakhala puni pi ide email jung pi kumbai mei jong pia kana ka patai ki ejp ki regi sumare pi ki aya ke eg ba pipan ki tip ya ke eg ba pidan na pimdan kumju kamaria haba ka dai ka kemi jungi ka tip ka le ya kata kane ka dai ka jung khot jong kane ka lain bada ba hau pe habau Jisu pe ya lau sunran uang hau sunran jungu sanran be e Yohanes pe ine ide me jung pi pediang ye ka ha ka jung em jung pi ri sumare ka kata ka ba ngidei ban le ha ka jung em jungi ha ka jung dei jungi bat kamaria ko han men ko para kabar pat yoi ha ka gospel jung Yohanes biang kalanong ka ba ar yoi ba u Jisu rengkat bat kamaria bat ki apostol jung ki le ha ka to ka jing khawai thokurim na shongkurim ha kasunong kana u Jisu ulai yang to kumunong shakhat kamaria kalai yang to kum kanong shakhat bat kisen ran ru kilai yang to kum kita kanong shakhat kimdan ke jing yadei do desnam kimdan kata ka jing yadei kur ka gospel ka klemong yangi bakat kidon kum kata ka jing yadei henrei la khot sngu ba yau Jisu kamaria bat kisen ran jungu kilai yang to kamaria haba ka yo i ya kata ka program ga jungki ya kata ka jingya thaw ga jungki ka yo i ba ki la duna ka er ka e hapo ka ying ka sam jungki hapneng jong kata ka jing khawai shongkurim ka yo i ya kata der mata ka ngi i ha ka gospel jung Yohanes kala nong ka ba ar kalan ka ba lai kamaria tang shu i ya kata ka jing duna ka wai hapo kata ka ying hapneng jong ga jingya thaw ka ong how Jisu kon kim don wan shu ko han men ko para kata ka dai ka jing pej ka jing khmi ka jing yo i jong kamaria ya ka ying ka sam jung pi ya ka ying ka sam jungi ya ka jing im jungi
ya ka jing don ka jing em ka jung a ka jung pi den ma ta dau ngi don kam ken ban khot ya ka ha ka jing em jungi ya ka yin ka sem jungi kumba kane ka yin ka sem ha kana ki khot ya ka ngi ru ngi dei ban khot ya ka Maria ha ka jing em jungi kan mau ha ka lan ka balai ka basau ka basan ka ban ru ban yau ka yetu shai yang ai pi ka ong ba u Jisu ong ha ka Maria me kam padai ka por ka junga balai pi man yetu yang ai ka ne han rei ka Maria ka ong ba ha ki san ran jung u lani ha ki tu ki breu ki ba pet ba khmi ya ka to ka jingen ya tho kurim ong ba le kat ka bau ong ye pi badu Jisu ha bau tip ya kata ka jing perkhat jong ka Maria na ka banta ka jing don kam jong ka to ka yin ka sem na ka banta ka buram jong ka to ka yin ka sem u Jisu u le kam pla ko han men ko para u Jisu namar ba ulpan khamti ya ka Maria kum ka kmi junga ba jung pi kum ka kmi jong ka balang haba piduai hakmat ka Maria u Jisu un ong dalele ru em henry u le ya ka e ka ba ka Maria ka pan nak banta junga jung pi henry ka bakong san ka dei ka ne ngi dei ban khot ya ka Maria ha ka yin ka sem ha ka jing im jungi ngi dei ban pan ka ta ka jing ya sai ka jing duai ka junga ka jung pi ha ka Maria kenang ba ka Maria kanang yai sai kanang yai don ringkat ban ngi badu Jisu nang la ban le kam phala nak banta junga ba jung pi to ken ko han men ko para akan e kasngi bangi ken mau buram ya ka Maria kum ka kmi jong ka balang ni pediang ya ka ngi ngej bakade ka kmi junga ba jung pi bangi IT la de ni IT ya la ka jong ka ying ka sam ha ka Maria khabrit la ka jong ki khmat nang pan ka jing kur khu nang pan ka jing ya sa bodon buram jong ka Maria ka kmi jong ka balang ka kmi junga ba jung pi en yuro ya Jesus Christ ngin yang ngin pla ya la ka jingej nga ngej I'll play Bob John Bon Wara, Long Thai, Cabine, Kakantel, but how Jesus Christ of Ben Marway, Jungu, who tried to give Yahweh, semba khoj ya bala khana ka Maria te soti bala shala ben ha popintis pilatus asana pnayu la ya bala trebyu la ya sk bayap ha ka sngi ka bala la mi pat ni ka bayap Ola kiu sa beneng usang skamano blay pa badan bor baro nang tawan pa dan bisal yang bayap yang ngai daw man sim khoj ha ka balang Catholic khoj ha ka jing salok khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukun amen but lie spot in your po. Lie spot in your po. Lay back round to Piang Silva, Chigai Ti Bangi Terwa, Bain Junam amen Bali Berai, Mahu Pajo Meuai. Keduai ko para baka jing knya junga ba jong pi kan long ba pedang huna khma du bleu pa badan bor baro na ka benta ka jing ro ba rom ba ka teng ka jing u ka jing man ta ngi ba balang ba ko jing u baro ka wei kat bangi kan mau burom ya ka kmi jong u khon jong me ngi karpat ko try ba ka jing terwa jong ka ne ka jing knya kan la da ka jing po hu jong ka jing e jong me
ban poi shangi sha kajing ai kum kajing terwa bom jukut ngi pani kene daw kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Rengkabat Piro, token tu yalaki donot Kentucky South Drive, tongen angu trai ublei jungi Kasong Hawk Wat Katay, dasha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi ban ya ro ya ki kamba jong me ha ka jing kan tu nam ya baro ka rukhoj bat kham tam kat bang dang kan mau ya kamaria ka thei sati bala kar khu ka kmi jong ka balang ban pan bana ya ka jing krau jong ka jing isnei jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka namar dasha melale ki kam bakrau na bakot shabakot ka prathei ban mela priang ya ka jing isnei bakar hai jong me na pateng sha ka pateng haba me lakmi ya ka shakri jong me ha ka jing long red jong ka mela ai hing ilang ba jong ka yaw nong seng jong ka jing pan em yaw ban reu u kun jong me utrai jong yu Jesus Christ leng ba jong u ka kan hun jong ki angel ka mane ka borom jong me bat ka kmana khmat jong me shi junam ngi karpa de me do ai ba ki so jong i kin ya so bat ka jong ki ha ka we ka so jong ka jing rwa ya ro kat ba ngi pan bana dasha malong mo khot ka trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka tangi karpa de me to pen khoj pen kan tang ya ki ne ka jing trwa jungi da ka ba pha ya man sim jong me kum kam cher halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat ka snam jong trai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngo bha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi ha kejukur kom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang batmai badbom chukut ya kaban penmi na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta gajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Katasin bangi bandu neukmu bangi di
เป็นนาคาจิงยับจงมีกุศลเธอได้ดูแม่วันNamar kata ngi bapan menta ya kajing yapa kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk po jong kajing em bade ko kuri jong kajing penem ngi dai nguai dam namar melanyeu yang ngi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngeu ret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta ka met bad kasna mokres ngi long ki ba la panyatali ka wei daw man sem bokoj tokan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka pertei Batopen janaya ka ha ke jing ej rengkat badulio ukpa bako jungi ul bed bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki balayat ya dak ka bakerman ya ke jing mi pat bad ya baro ki balakhlad no ha ke jing isnei jong me to pdiang ye ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ye me Baringkat bad kamariate sati bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing embom jukot bad pengini ro bad pendan buram ye me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu bad hau kan long me blake pa badan bor ha gijing long ka we jong men sem ba khut baro ka baram bad gijing ro chunom la chunom amen kumbelah hukum yang i daw nong panem bad kumbelah hikaing dektin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ba ha beneng kalong ka bakoj kerteng chung me kanwan kahima chung me kalong kamon chung me ha ka kandeu kumba beneng ta yang i mata ke chung bam jungi ka ba hala ka sngi patama bingi kerengkang jungi kumba ngirogi ma bi ke bless ne yang i bad wad yalam yang i sha ka jing pen shoy Henry de pelai yang ina ke bas new. Open light yang ngi kerpat ko try na ke jing snew baro. Ha ke jing spun jung me. To ai jing suk jing san ya kis ngi jungi. Knang ba. Da ke jing rap ke jing is ne jume. Ngin light barabor na ke pop. Ba ngin yo jing ya da na ke jing janjar baro. Kat ba ngi dengap kemilanti. Ya ke jing kerman bakut. Bat ke jing wan pa jung nong penem jungi. U Jesu Christ. Namar kejumbe kalong kaima kejumbe kapal Bram junam la junam. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me. Ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai happy. Wat pe yaki pop jongi henro ya ka jingai jong kabalang jong me. Bara ka jingsbun jong me. To ai haka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei. Kat kum kamon jong me. Mame upian babasun shar junam la junam. Amen. Kajing suku terai ke dan barabor rengkat bat pi. Ongine terai ke dan kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang berat jong blay hakmi bakit no yaki pop jong kepertei suk yang ik belasyak hot syak ane ke jeng kawai jong ukun lang berat
Ko kerat ngam song hok baman rung apo kayeng ke jenga han reis ong tang ktin kaman sem jenga kan sakia hi kamat bat kasnam Kris kan ribat kini lamingi sa ka jing em bom cukut amen.
jangan Jisu kalak jangan Jisu be ang simti yangi hakane kasngi kerpang hakane kasngi bangirake bangikan mau buram ya kamar ya kakmi jume kum kakmi jong kabalang bat kakmi jungi ni kerpat kenya me ba min kurku kurdo lang ba kajunga sait jong kame beneng jungi kerpang nganang kerpat me ba min kta pamet pen ko yaki bapang ke bastom baro kibadang dan hagajing sya sumar hapo hospital kerpang ikan mau banduai na kebantai pada selanat soreng badadan hapadeng kajing sa sumar kajing pangjur try da kebor blage me pen ko i kta i te kasnam bakot kasnam kodor kajme hagi to geduk khamet bapen pang bapen shitom i banyo kajing koi kajing khia ka bopura kham kuloi sachisen hiduai na kebanta baro ki bapang ki basitom hasatla ka perthei na kebanta kajing kala ka bamot kajing pop kinong pop kerpang hiduai na kebanta emer grace barake sing kha jung i manta kasngi panang yo yakata ka bor ka sor kajing kajing kerku kajing me perkum jurung hiduai na kebanta ka Mansim Jong E. Mother de Chantal, the co-founder and the first member of the SABS congregation, kat bangi rake yakane kasngi jingdap san posaus nem gajing klat gajing I na kane kepertai. Ai ba I na ka hima beneng jume inang ya site na ka banta ke sister baro I general jungki ki provincial ki jungki bat baro ki dokot ki jongga sang SABS ki batrai hasatla kepertai. Kerpang apo kaparis kajungi but ya rengkat bangi ko jisu ha kane kasngi dan rengkat bangi nang panklai nang ai boringi kenang ba mangirungi la man light na kapop man light na kajing snow man light na kibor jong uman semboman nak banta kajing kerku kaba ngilayo na jisu kerpang bangilayo pediang yu jisu ha kane kasngi ha ke yu kores bakot ngi yong lang ngiro yame ko jisu ngiro yame ko jisu Yaro yame ko Jisu. Tong ini aduai. Enda lapan long yengi kinong yo benta hakajing suspa bom jukut ngi karpat ko try. Bamangi kibakan mau buram. Ya kamaria kakmi jong kabalang. Ngis ngau krau hakajing panpura ya kajing jong me. But ngiyomat ya kajing roy jong kikam jing penem lengba jong ka dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badon bor baro un kurku ya pi pa badokun bad man sem bakut amen to leisuk it basakre utrai da kajing emba bah jong pi isngamu ya ublei Nomor arspa santuar Sim bakoi para la ba benikong fuju mental para bo jenam la jenam amen o Maria tisti ke kemi jong kabalang tuai dengan bentai jengi hak teng pa berkun sim bakoi amen
yero trai Yesus Kristus